Haga jing shisha ngam shimut ban kren ay halor ka jing kren iba po aling do. Henry ka mensim kam sha kaling abat pisa. Kapen bor bangade ban kren ay. Ban pen pao ya ka jing shisha halor ka jing kren iba po aling do. Kum ta ngam ban se. Ban long kum ka jing ajing mut ya iba po aling do. Ngahap ban kren leng ba kene ka video. Namar habang sngap ya ke jingkren jeng iba poling do syapang ke reservation polisi ngadap da ke jing snorem shisha wat langam dei uta unongnya taksi hapo Shillong de hagano-gano ke jaka bat kaburu ke jingkeli yanga kumno kat ki minister sarkar ki nong thau an jong ke jela kin kren kum kine ki tintien namar kat kum kawai ni ke video ba ikren syapang ke reservation polisi ha kabalapan mi aga New Shillong Mail i ong kum ne dan kibawan ban keren syapang ke ne ke reservation polisi bat kita kibawan ki dei kin nongnya taksi bat ngam tip kin yo jing mentoy ayu lada implement lane kentiu ya ke reservation polisi syika 90% hapo ke jelaru kini ki driver kin nam yo hi ya ke kamsel ka namar bakila dan ya ki taksi baki auto rickshaw habas ngap i gane ga jingkren ga don ga jing snow diaw mensiam wat langam dei unongnya taksi namar habang apersyang ban bishar ya kini ki kintien ki de ki kintien ki ba nyopo nyoben tang bagi dei ki nongnya taksi bat ya kene nga kren om dei bangawo ne nga wat dong ya iba pol ling dot endre nga kren kum kamat jong ga jing pensyai bat kan long ru ga jing kentu bat ajing syai ya i bat lada kumne ga ja ga jingkren jung i da ka baburom nga ong ba iba po leng dot impat long uba bit la ne pat kot bor ban long uta unong thau an ne UMLA jong ga jela namar kat kum ga jingkren jung i ka long ba idang lengkot palat ka jingmut jing perkan bat dang long thna than ha ka rukom kren namar idang yo i tang ya ka menta om ya ka lashai bat ka lashisni But i ong ru wat lada implement ya kene ke reservation polisi syikah 90% ru. Kin nam yo kam hi namar bagi dai tang ki driver taksi. Hang ne ka pau syai kata ka jing khen po ya ki buriu ki ba em ka mai jak po na ka kam nya taksi. But ha ka jing mut jung iba po ar ka long ba unong nya taksi dai ubanang bastan ne ubatip ban tho bat ban pulih. Henry iba po im jishong taksi le se im tip ya ka jing em ki banyak taksi. Ngan shuya tu ye pi ba por kum ni kat kum ka jingshem jonga bon ba ki driver taksi ki bla nang lastan ki bla dab ki degree ba pher ha ka jing pule jengki namar ka jing kerdu kam palat ha ka jela kim ban se wat ban hapnya ya ke taksi la ne ki auto rickshaw na ka banta ban yo bam yo adi na kata ka daw ki sawan ban keren ya ka reservation polisi ha kamat yeng jong pi kumban syupen kan mau ka jingkren jong iba apuar kalong tik kum katu ke kentin ke boong dan judge the book by its cover wat bisyari ka kot tang na ka snop ane kata ka cover jong ka kot namar syapo jong ka don ayu klem da pule pinom tip satya nang ta sa ka weipat ban syuong bagi nongnya taksi kim yo kam hi wat la da penkiu ya ka reservation polisi syka 90% ru kani ka rukom kren kalong ka babakla shispa persen. Hooi kila bandai ki bom nang bom start kumba piong, dang batu tip baki kam nang kam start ki driver taksi, ki bayo iya ka lawe ka pateng ka bansawan jong ki kun kikti. Henry ka jingkren jong pi ba, kadai ka jingkren ka batang ya ka menta, kam day satya ya ka lawe ka bahadin habot ya ka lasyay lashisni. Hato kam start ka sniang ka babam lupa ka babam ruing ha ka juk ka por menta banya ki dikeu ki bala kre lupa ya ka ayom ka bansawan jet ya kata mano ba kam start ki driver ki long kum ki dikeu ki bala jet lupa bat ki bala penlang lupa ya ka ayom ka bansawan kenang bakin suk hadin habot om kum ka sniang ka babam ruing ka babam lupa menta ka jingken tu ya iba por ka long to keren de ki gintin ki besyong nong rem de ka perkat shiwa om ban shupadia yo tli kilam bai wai kane ka long ga jing ai jing mot nangi ki samla jong ga jela ya pi kum ki nong thau an jong ga jai benriu nang ba ka nomon ra kano ka jing sngo diaw ka jing sngo po ya ga jai benriu akamat jong pi kum ki nong yalam
wat sengawi ai banga keren ya gani nga sengaw baru ban pan map yo dan ki batwat hang ne hang tai ndre ngam ban se ban pan pau ya ke jing shisha ki parlok ba i